Ka khnam hapo ka jingalam uba Thomas hinne ka arp khandai tring kalathmu banya kandu yu CEM ka ki GDC manpan jingpin shai halor ka jingpin ya ye lum khajana daki babon ki brio hinrei kimshim la yakandu namar ka jingbon kam jong CEM katkum ka jingteb RTI khandriungwat kilat have application hinrei tang sawngun kibayo ban pinyan katba kin riungwat kiba pinya kideipan kibomdon hakales application Kajingkali jong ka khnam kalong balai ki bathep kim yo katba ki bom thepan ki yo ban pinya iki giet jong ka ki HEDC sini kalian ga jong ngi ra persiang bari kendo ya EM trade in charge bari CM hari ngathare ka daw ko jing kam ga jong i don meeting ki babun jengi khemla ban ya kendo hari na kalian ga jong ngi wa ban penpau kumne bah kidi ki sni ki la da shwa ka session jong ga council hadin minga ayo ya kata ka jubab to ka RTI nila pha ka city sai CM ba kan ka city ka ri halor ni man kat kum ka jingkren jong EM trade hapo ka ying dorbar jong ka district council ha ka bai la ong ba yakini ki gate jong trade department lai wai lamba ka jing code application ya ki brio ki bakwa on penya yakini ki gate ba nak leng jong ni hadin bangi wat ka RTI pada ngi pan ki copy ai yang ni ka copy jong kita tidak apply hadin mengiyo kata ngilap ba kidon khan reumut kiba apply kabamut khan reu tuli ki application kiba apoi sakami juga district council kiba la penpaw ga jing thrang ga jing angru ga jogi ban penya ikini gate handai ga basausi ba ga basau club da kalong ba na kini ki khan reu tuli ki application tang sau tuli kiba yo ban penya ikini gate ba kita kin reumut pada kini kiba claim apply ka total ki gate ka ba district council ka IY lemba ka trade department ka dispau tuli Nakini sepatuli sautuli la ai sakta ki bri ki bala ai ka application haka council ba handreu tuli pada la ai sakta ki bri ki ba claim penpoi ka dono application syaka ni ka mi juga council tena kalian ka jongi ngila kwa ban ya kandu ya is EM in charge trade nomor ba ka ai ka ba ikran ma i hapo ka ing dorbar le sika kala kani ka RTI pada ka pen bakalano markan kum RTI dai baro kiba apply kiba yo ya ka trade license kiran kiba claim apply ndai kiyo ya kanika mat pendia ya kanika trade gila ai ka city bat ngila kerpat ya EM bodon boram ba le si lemba ka city la ho ha ka kebun kam yo im lapor ba ikendu ndai lemba ka city la ngiyo tang ka jubab ru le se kan pensyai yangi ba ladam long kom taru le si ka jing pensyai pai ba ka le si kan pen warra kata ka jing syai khendiat ha badai ba kini git kiba ka diskon ka IY syaki resimet bat pendiat kata ka de ka mat ka banukong ba i lawan persiang bani kendu ya EM ta sini tela padang sai kini nriu tuli kan dunu MP ngi ganong ring ya nyong bahaba ka stand hapo ka ying dorbar kami ba ngi IY kitrit hadin bangi code application tengi community ba baro si phongot ki bayo ikini spotri gate ka application ka jongki ka don pod council ke hari ka RTI pada kam ong kumta kin reungut ki wei pada ki bayo ka application ka jongki ka claim don hapo ka council ki claim apply bat ki yo te ki bru jongnu bayo pada ngimla wan tip yang kata pi hoi saungut ki don hi ki apply hakati sisa la kan reungut ki apply kini banyo asfaungut reungut di berkentat ke Henry kisah kentai kiyo tang sawut khat argut kisah kentai ban rimut pada kiyo kita ki beri ki bakalam apply ki kalam bu application telese kani ka benta kan ka pen wanra ki jingmut ki ba lese ki ba thamula ba ki ba pendaut pada ya kom trikam ju council ban kali ngajong ni dei tang kan ka isi haki si barem bugila da kren ba dei ban pun stop no hakan ka city bangi pha se EM yang ba dei ban stop no ikini gate but immediately dei ban khot no daka tender lambai khot khowar but ngin plate ngin scrutinize kini kita tender document pada lembaga kata open tender system nang ba kata ka jingkut ga jing suba ka basisha ngin kan wadra pada hakim trikam hapo ka council ke ban community ba nakaliang jong EM in charge in simkhai kini benta bat let's say shen hi ngin ya sayo ban puli ki khot khobor ba ka district council ka khot ya ikon samla kiro pai ba nak beri new trap ki badai kata ka jingtu an penya ikni gate bakit apply lesi kata ka sni kan dega sni jo ka jing stang jong ka jingkhu justru ba hak ru kom trekam hak ni po council balingi kwa ikendu ya EM in charge trade
Kadai halor kata hi ba ngi yo I haka ying dor bar thau ain EM trade ila ong ba ngila khot application ngi yo pediang application halor kini ki gate Henry ka RTI pada ko ong ba ya ki ba klam yo pediang ya application do ngila ai wai ti kita ki gate tekan ni pada kadai ka kamram kani kadai ka jinglap ba jongi da ka RTI kam de ka jikren jonga kadai na po UPIO jong ki CDC bla ai kini ka jing tip changi bat ka basa pada dai nakal yang jong kami jong EM charge trade man pensyai halor ini jing lap jongi ha ka RTI report ngimla ban ong don nem don balik politik kata yang dekai ke bangi persang nak leng jongi om di benta la bun bon tli sinam ban tenru ban penbor bat kerpat ya kiru kom trekam ki bakhu ki basuba hang dia po konsul la dei ka parti jongno jong dengan ongan pensyai pi la dei ka parti jongno ru ki bar sinsyar hang dia ngingi pendap ke kamaram ka jongi ban tenru ban kerpat ban persang dakan nu kalar gitu ba kikam kijam hapo council kinde ki ba panya lomba kajing khu kajing subak The CM Solar Mission is a flagship initiative by the government of Meghalaya, implemented by the Meghalaya New and Renewable Energy Development Agency (MNREDA). Its goal is to make the state energy resilient and environmentally sustainable. The mission offers a variety of solar systems to meet different needs. CM Solar Mission is a program designed to be affordable and accessible. Small households only need to contribute 10% of the cost. The state government covers the rest, providing a 50-90% subsidy, with the remaining amount for larger systems covered by simple bank loans. To apply for the CM Solar Mission scheme, you can consult with MNREDA and submit your application through the district administration, or contact your nearest block development officer (BDO).